Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kum ka jing pen kre ya ka jing yai lenti ka ba arpusan snem kenti ka ban sa pen kut hau benai nailar arajar arpu ar ka once dance evolution kala penlong ya ka jing ya kop Shad ha ka khandai tarik unai tung arajar arpu ar ha ka jaka Hikai Shad ka badan ha yeng dorbar snong jong snong maulai pot muri haduk menta ki Khynnah ki bala Shah Hikai Pyntbit ha ka ni ka academy ki don haduk shispa arpun reungun Hakajing penlong ya kani kajing ya kop Shad la sak hilang dau MLA berim ka maulai constituency uba M halang seimle uba lalong kum kongsan but u publicity secretary ka UDP Shillong Circle uba pendap laurniang uba lalong kum sumbut kongsan ki Khynnah bla Shah Hikai Shad but ki me ki Kiba